Ki doktor ka Apollo Hospital kin sa wan sumar nongpang ha Apollo Trinity Medical Centre kaba don hajan Gora Lane, Lower Nongrim Hills, Shillong. I Doktor Amlan Jyoti Sharma in sa wan ha ka 12 tarik u Nailar 2025 naduh ka por 10 baje haduh ka por 11 baje mynstep bad in sumar kiba don maw ha u khyllai, kiba don jingthut ban leit umpynjhieh, kiba don jingpang ha u prostate, ba don tumor lane jingpang bampong u khyllai bad u prostate bad kiwei kiwei ki jingpang ha u khyllai ne urological problem. I Doktor Chetan Kabra in sa wan ha ka 14 tarik u Nailar 2025 naduh ka por 12 baje mynsngi haduh ka por 3 baje nohsngi bad in sumar kiba pang ka met ban puid ïa u budlum, kiba pang khohsiew ne pang mat, kiba pang ki joint bad kino kino ki jingmynsaw ha ka por ba ïalehkai sport ban thep shyieng thep nar ha ki joint bad kiba kdiah shyieng. U Doktor Kiran Kamala Sanam, MCh, Doktor NB Surgical Oncology na Apollo Excel Care Guwahati un sa wan ha ka 14 tarik u Nailar 2025 naduh ka por 11 baje mynstep haduh ka por 1 baje nohsngi. U Doktor Kiran un sumar kiba don ïa ka jingpang bampong ha ki tor, ha ka khlieh bad ryndang, ha ki snier, ha ka buiñ, ha ki bynta jinglong kynthei, ha ki bynta jinglong shynrang, ban leit pynjhieh ha ki shyieng bad ki mat. U Doktor Manoj Kumar Saikia, MS, MCh, AIIMS New Delhi un sa wan ha ka 16 tarik u Nailar 2025 naduh ka por 11 baje mynstep haduh ka por 2 baje nohsngi ban sumar ïa kiba don jingpang shadem, kiba don jingshitom ha ka jingring bad pynïar mynsiem, ka jingpang jingem ha ki khunlung, ka jingpang klong snam naduh ba dang khah, ka jingpuid ïa u klong snam, ka jingpang ha ki tor bad ka jingpang ha ki bynta ba shapoh jong u klong snam. U Doktor Deep Dutta un sa wan ha ka 16 tarik u Nailar 2025 naduh ka por 11 baje mynstep haduh ka por 2 baje nohsngi bad un sumar ïa kiba don jingthut ne jingpang ha u budlum bad ka met, kiba pang ka ryndang, kiba ktha khlieh, kiba pang stroke, kiba don jingmynsaw ha ka khlieh bad kiba don tumor ha ka jabieng. Na ka bynta kiba kwah ban book ïa ka appointment phi lah ban shu phone lane WhatsApp ha une u number 9485397273 bad phi lah ruh ban shu book online appointment ha ka website www.apollotrinityshillong.com.